Ka State Executive Committee joka Voice of the People Party VPP mentaka khalai trik nailur arhajar pusau kelas dang man penlong ke jinge ki syong kalain mungor Hamadan Malki Shulong. Kene ke jing penlong yeki ke VPP kade halor ke jing bom yolat ki MLA ke VPP man yatai hadorbar assembly kepadang chudap shen halor ke jing ki udor ki marbam mardi ha kene ke jela. Haba keren siklat pathai kubor uba Arden Miller besai moj presiden kene ke party ulong ke jingmi yaki ke VP kade namar bawat ki MLA kilara hapo dorbar banyatai yakne gamat halor ke jingki dor ki marbam hak jela mikhalia henry nakaleng ke assembly kamshem la ailat banyatai bat jin lada ka ailat banyatai ke VP kami badan kumne kuba arden ulong baki MLA kaliang persya kidei banyo kalat khambun banyatai ikimat badan kam juga jela Henry kalong da kompong baya ka benta jong kalyang persya la kanino da kalyang sensyar. Habakali uba arden ulong baka sorkar ka aidau baka jingkiu ki marbam kadai namar bomdon kalenti rel ulong ka sorkar kadai man pendi di jingken statistik hakabay day bat kabay syongrel kabay kit mar bat kumta terter. Uba arden ulong baki MLA ka VP habara ya kamat jong jing upat ba hador bar assembly banyatai Henry ki MLA kila syusa haka umdum klemtip ya kadau jong jing dor ki marbam hagi jela namar ula pentip baki marbam habai nujor matkiwe ki jela hapo north east ki biang bat bidor Henry balai tang syupoi hajela mekhalia ki dor kensan bat kami hap bat kiwe de ki jela ulong ke jingkiu dor ki marbam lese namar ki don ki kherdop lum khajna jong usiem ke district council bat ke jingyeng ki pulit haki surok Henry kalong le no ai ki jingtmu kwa yatai ki MLA ke VP ya kamat jong ke jingkiu dor namar klem la ailat ban yatai syu uba arden ulo penpau ke jing sngokhia namar ki marrap jong unongrap ki tat bat hiardor penban ki marbam mardi bawan nasyabar jela ki kiudor kaba lawan ra ke jingya uduk usuk hakane kesngi syongkalan mongor ke VP nalor uba arden presiden ke VP lawan simta Dr. Ricky AJ Singkon MP ke Shillong ki MLA kinongkit kam ke parti ringkat ki pajba ngila dep man pensno ya kini kamat mo ngila persang man ra ya kini kamat jong ke jingkiu dor ki marba mardi apo assembly hendrai ngim simle yolat banyatai namar ngisno bakalong kamat ke badon kam banyatai apo assembly bantip kai gadau ba perlong ba kita ki marba mardi hakani ka jela jingkin kiu hadu kan ne te hendrai ko play sakhi kum to ngim simle yolat akaba nakalyang jong ka minister beripet yak food and civil supply ula shu ai ke jubab lese kaba klem de yo bangine kren bangine tai bangine kli ke dau kaba lapelong ba kini ki marba mardi hakani ke jelaju kin ki dor kat ni gani te kum kaseng ni lapan pau hi bangin yai bodin bat ngin yakhi lada don kamani ki te namar kata ka dau ngilawan hakani ke chaka mantagasi ban pelong ya kani ka demonstration ka sedin demonstration ka ba shisi bangila bu pon du spo buji menek bangila sedang bat ka ban put san biji kum kadak ban penpau ya kata ka jing sngokhia ka jungi ya kani ka jing kiudor ka bala palat put ka bala kta ya ki baduk ki basuk hakani ka ri ka bi ka jungi dei namar kata ka daw ngilawan ban pelong ya kani ka program hakani ka jaka kli ka bangi kwa ha jing sha ban kli na ka sarkar kai ka penlong kata ka di ka jing kli ka ba sarkar kan haban jubab mo bale ka penong yi ki marba mardi bakan kiyo bat dei nak kata daw ngira ai kani ka mat po assembly bani bani kren bani ban pensngo i kata kan dei kawi ka daw ka baga sarkar kala bana nila tip lupa hi baga sarkar kanong baga jing kiudor jong ki marba mardi kan dei namar ga jimbam don ka lintiren tenrei ngim i ba kata ka di ka daw ba hoi kala bande ka wi bat kanum la pat banlong ba ka jing pher kanong hadu jan kum ka do masi kadok masi hapo Dimapur kapoi lai spa tengka hangni ndru spa tengka san spa tengka ndru spa lajan arsha ha tenrei ladangi pai sagajing kiu dong ko do jong ka kiu jong ka mo jong ka do masi ka jing kiu do jong ka do masi
Nyemla banlen kadai namar kajing kerduk masih. Kajing bam sengap juga sorkar, ya kajing ut jong kinong kai masih, bat ki nong de masih. Hi kadau hi kalong kadon ki wei pat ki dau. Nyemla banlen ba kajela Meghalaya ka sakhi ki pat ba jong kajela Meghalaya ki sakhi, ya kajing bon ki kerdop lum khajna. Kidon ki kerdop lum khajna jong usim, juga district council, nang ta ki pulit ki beyeng lan, ki beyeng ha ki linti, ti kidon shibun ki daw lesi ki ba penlong ya ki marba mardi ki jing bikin kiu. Dai na mar ta daw ngi kwa mene keren baka sorkar, bat baka sorkar kan wat, bat kan ai, bat lara ka sorkar ka ong kombo pi baka dai naga railway, kadiman ai thik daka statistics, kadiman ai thik ya ka price ban nujor ya kita ki wei pat ki jela. Yelele apo Mizoram, kai ke baja. Mizoram kador kadang khamtat banyangi hangni, po Dimapur kadang khamtat, Assam kadang khamtat, bat ka weiru ka bangi ngilingo kalau bangi keren ni ka jingkiu do. Pi ngi sngo snei ki nongrep. Ki nongrep ha baki di ki marep ki jingki bunsin ki di ha kador ka batat. Tandai hato mangi kum ki nongbam ngi jio mo ha kador ka batat, ha bangi tiet pat na yodo. Tadi bangi tiet ya ki marep. Pi te dei na mar kata kadau. Abangi pai si kinong rep kijingi ki syak khnyat ki di hakador ka batat kat ba mangi pat kinong bam ngi hapan tiet hakador ka barem. Te dei na mar kata kadau ngi wanra ya kani ka mat bangi ni keren baka sorkar khnang baka tanat ka ba pek ya ka food and civil supply kan shimkhia ban pintikina. Namar ka ei ka bangi ngi shem bat ka ei ka bangi ngi lam. Kalong ba kidon ki jat ki mar ki mata ki baka sorkar klabu da kador. Nrei hapo ka jaka di ka jaka thiet kami dei kat kum kata kador ka baka sorkar kalbu. Kani ka peni baka sorkar ka shu pendap rukom ban bu ye kita kidor. Nrei kamdon ka jingbu din nagalyang jing ka sorkar. Te ka daw ton rahi ka dei ka jing fail ka jing bamla jo ka sorkar ban simkhia ban te lakam ya ka jing kiudor ki marba mardi hagani ka jela ka shu. Seshim ya ka ikarai ka ba ngin le nangni sakhmat tamba kanum dei tang manta kasni kata kari kepentingan om ke parti ngin seshim ya karai shibit ke ei ke bangin le nang ni smat ban budin nang bagani ke ji kan lo ke job bat kan dalong ru ka jing mentoi ka jing kerpu ya ki pat ba ki baduk ki badan hakani ka ri ka jing dei na kata ka daw kuma ong ye pi na du basdang balei bangi ye ki dei ke jing kiu do kari ka kamram juga sorkar ban tokit kamram juga sorkar ban wan bat ka kamram juga sorkar ban penbet ya kini ki jinge kai ga daw ko ba pelong ba ki marep tin saknyot ha ka por ba ki nongrep ki di kai ga daw pat ka ba pelong ba mangi pat ki nong bam ki nong thiet ni hap thiet ha ka dor ka barem tadi ka kamram juga sorkar ban tokit bat ban pendu ya kita ki daw ki bonra ya ke jingkiu dor ha kamar ba mardi. Ada ngipet yang ni ka sorkar ka bamenta kamtam ha ka dorbar. Hi ka ying dorbar ka di ka ying ka bangin ya tai ya ki jinge mo kom ki parti ki badon hagel yang persya kamtam. Lari pipet ya ki jingsha ka ying dorbar ka di ka ying ka ba ki liang persya ki di ban yo ya kala ka ba kambun ban ya keren ya kimat ki bakta yu pat ba. Nama di tang ying dorbar bakum ki nong ram juga yang persya ki emeli juga yang persya ngila ban ra ki mat ki bedi upai ba. Ndai kai ka PPE hakani ka jela ka jing hakani ki kindia snem. Tolong bayar kata ka benta jong ki liang persya ru lakni no ada ki badan hakal yang sensar. Baro ki emeli ki badan hakal yang sensar ki bayaro ya ke sorkar ki wan raru padi ki jinge hakmat juga sorkar. Haba kila don ka sorkar kila di ban shu ya kendu ya ki minister ki badai pe kita tanat kila di ban kendu chief minister bali ban hapan banwan tika niru kadi kawai ka jing persang ban khangla ya ki emeli juga yang persya bat ka jingle ka jong u shongknor hakani ka kinti ka beladap ka phalang syatahi i ka ba ladai ban smuthu kan kani ka mat naman ngiong ka mat ka ba don kam mo
Tela do speaker uba penia itu shisha bakani kadai ka mat ka badan kam mo. Jong upai ba kadai ki issue of public importance. Ula dei ban ailat bani keren ya kani ka mat. Kenang bangi ngini ban tai bat ba uta u minister u bajubab un jubab kat kum ka mat bangi tai ge. Ndai mentau ni u minister lawan u jubab lu pakai jing pekre jing department ban batai kita ki sin jam ke baki kelale. Ya si ka bayalaj bat ka ik bangi ni tengko haka jingim ke jingimo kador kamur kabangia wat kabangia nyethiet te deina mar kata kadau banmi kumenta kasi ladangin jin layo lesi ya ka jing ekren na katusi lada ka sarkar lingbau minister kala yo snow ya kani ka jing batai ka jing ya kita ka jing pher ki marba mardi hakini ki lai southli ki jila ki bangina persang ban tokit kala ban shime karai ka babiang mo banai ka assurance lani ka jing kular ya upat ba ka sarkar kan shimi kini ki sinjam ban pintikna ba kamdi bandar ke jing shim kabu ya ki marba mardi bala dalap ki bakum kita ki pinkiu jubor ki ba shim kabu ka sarkar kan le re hoteng kat kum ka kandon an tadai mishim yola bani keren badina tadang ha ban mi kum ni ki ka politics jong ka VPP ka pher na ka politics jong ki weipat kiseng sain perthek ka politics jong ka VPP kamdei tang ban chile election chi sen san snem bani kendu pat ba tang sen san snem ka politics jong ka VPP hi kalong yenda na senda ju pat ba haki por baro bara badan kam bani sa ya assembly ngin ya sa mo ladadan kam ban ai jing tho she ka sarkar ngin ai jing tho ladadan kam ban mi shakmat bani khi ru ngin khi te ni khamle ya ke ba ni klem kren ni le ban ni pendep ya ke ba ngi la kren but Denmark kata dang yung ka VPP is a political party with a difference kadai ka party ka bay fair ni ki way pat ki party tingim phla la ka don ka jing tho ba kum kata namar haki way ki seng sang perthai lesi ki la ban i kani kum ke ka bakhla dai ngi le namar ni singu thu de ka kamram ka jing bangin hab ban le la ka don kam ban le la ka don kam ban mi shasurok ni hab ban mi da don kam ban ni khi ngin hab ban khi ni klem ni khi ke ba klem song ne menta habangi mi akaji beri ka jing kiudor ki mar ba mardi kamne ka jing ki ka bam song nya upai ba abor khoi u menjur u ai ka jing kershan bakadon kadai shisha kalakta shisha kane ka jing kiu jing mar ba mardi nang tangin ha bani ki lesi ki bopon ki wei pat ki benta lada don kam bani ki nang am taka maryang ban penne ban pen bahai ka maryang ban kumnu banile ban penne ya ki klau ki petap lada ka sarkar kam sngap ni ha bani ki bala kata ni ha ban mi be smat namar ngim kwa bangin chu ai tang ka jing tho ban syukuran tang bandep hukum ni dakwa baka iki bangi ki kadai ban urlong ba kadai ban pen mentoy pa da mong